Ngim don jingthmu ban thad ïa ka shnong Pynsla. Namar ngi la tip ïa kaei kaba ka shnong Pynsla ka la shim ka lad ban pynneh ïa ka khuid ka suba ha ka thaiñ jong ngi. Ka shnong Pynsla kum ka kmie ha ka thaiñ Ri War Mihngi ka la pdiang sngewbha ïa baroh ki khun ki kti kiba na jan na jngai. Wat lada bun ki jakhlia kiba mih khamtam eh ha ka sngi ïew, hynrei ha i bor barit ka shnong ka leh shitom ban leh ei ei haba ïadei bad ka jingpynneh pynsah ïa ka mei mariang. U rangbah shnong kum u nongïalam shnong u la shim khia ïa kane. Haba ngi ïaid kylleng sawdong ka Ri Khasi ngi ïohi ba 99% ki jakhlia la shu thang ne pynlang ha ki jaka ba la buh kyrpang ïa ki jakhlia. Kane ka jingjia kam dei tang ha Pynsla, hynrei ka jia ha baroh ki bynta jong ka Ri Khasi jong ngi. Ha kaba ïa ki jakhlia khamtam ïa ki plastik la shu thang ne thep ha ki thliew. Ngi na ka seng REPSDO ruh ngim don ka lad da kumwei ban pynkhuid ïa ki jakhlia. Ngi la kylli jingmut ïa ki scientist jong ka mariang kumno ban pynkhuid ïa ki jakhlia kiba bun. Hynrei ha kaba khadduh ngi shem ba ngim lah ban leh ei ei, sa tang ban shu thang bad thep ne buh ha ki jaka ba kham biang. Ngi ngeit ba kane ka dei ka jingeh jong ka Ri Khasi jong ngi bad kam dei eh tang ha ka thaiñ Ri War jong ngi. Don lei ki jaka ba ïa ki jakhlia la shu bret sha ki khlaw ki wah bad shapoh ki riat. Lyngba kane ka video ngi ïohi haduh katno ka jingima ban peit ïa ki jakhlia kaba lah ruh ban wanrah shibun ki jingpang nangne shakhmat lada ka sorkar kam shim khia ban leh ei halor kane. Ha ka 31 tarik u Kyllalyngkot 2022, ka Kong Dayaphira Kharsati na ka lad pathai khubor The Meghalayan ka la wan ban kynduh ïa ngi bad ban buh shibun tylli ki jingkylli. Bad ngi na ka seng ngi la pynpaw ha ka haba ïadei bad ka jingthrang jong ka seng ban ïoh noh ïa ka jingpynlang ñiut ba thikna bad ba pynkam da ki technology ba thymmai ha kane ka thaiñ jong ngi. Khnang ba ki shnong baroh hapoh ka Ri War jong ngi kin lah ban wan theh ïa ki ñiut ne jakhlia khlem ka jingshim shitom. Ngi shaniah skhem ba ka sorkar ba dang wan kan lah ban pynurlong ïa ka jingthrang ki paidbah ka thaiñ jong ngi, kata ban ïoh ïa ka mei mariang kaba khuid ba suba. Khublei shibun ïa phi baroh kiba peit ïa kane ka video jong ngi. Khublei.